Ka jingbun ki nongdih drugs ha ka nongbah Shillong ka long ka jingma kaba khraw na ka bynta jong ngi ki khynnah samla. Ryngkat ka imlang ka sahlang ruh kumjuh kam don shuh ka jingshong suk shong shngaiñ. Nalor nangta ki mih shibun ki jingjia shah lute na ki ïing briew lem bad ki kali kiba pynïeng ha ki surok shnong lane ha ki compound ïing ruh kumjuh. Kane ka jingbun ki nongdih drugs ha ka nongbah Shillong ne wat ha ki thaiñ nongkyndong ruh ka la jur bha mynta. Ka daw ba pynlong ka jingmih bun ki nongdih drugs ha ka jingsngewthuh ka jong nga shimet ka lah ban dei na ki nongkhaïi kiba wan na bar jylla lane kiba don ha ki trai ri trai muluk ruh kumjuh. Bad nga ïohi ruh ha kine ki khyndiat sngi ba mynta ha ki rynsan social media ïa ka jingleit khynra jong ka seng HYC seng kmie na Shillong. Bad nga ai ruh ka jingïaroh ïa kane ka seng ba ha shisien ka sngi kin sa lah ban pynduh pyndam noh ïa kine ki jingsniew kiba wan lynshop ha ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Bad kum u riew paidbah nga kren ïa kine kiei kiei baroh namar ka jingbha jong u babun balang bad kumjuh na ka bynta jong ngi hi ki khun samla. Bad nga ngeit ruh ba kito kiba la kyrni ha kine ki jingdih pynbuaid kin sa don ka jingkylla ha shisien ka sngi. Bad ha kajuh ka por ruh nga ai mynsiem lem ïa ki namar nga sngewthuh kum u khynnah samla ïa lade. Te kam dei kaba nga thew shiliang khmat ïano ïano ruh, hynrei ka long tang ka jingkyntu ka jong nga shimet kum u khynnah samla ba kito kiba la kyrni ha kine ki drugs ki jingdih pynbuaid te ba kin sa kin long noh kiba la kylla noh kein mo. Te tang kine ki jingpynsngew na nga kum u khynnah samla. Khublei shibun.